khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun myntri ka jylla ka la mynjur ban pynkiew noh ïa ka tulop ki nonghikai kiba hikai ha ki skul pre-primary kiba don kumba 710 tylli ha kane ka jylla. Ïa kane la ai jingmynjur da ka kynhun myntri jong ka sorkar MDA kaba ar ha ka jingïalang kaba la long ha ka sngi Thohdieng ka 17 tarik u Lber 2023. Haba ïathuh ïa kane ka rai, u myntri sorkar uba dei u nongai ktien ka sorkar MDA kaba ar, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba kane ka jingkyntiew ïa ka tulop ka dei lyngba ka jingpynkiew ïa ka grant-in-aid, ha kaba la pynkiew ïa ka tulop na ka 12,000 shi bnai sha ka 18,000 shi bnai na ka bynta baroh ki nonghikai kiba hikai ha ki skul pre-primary school kiba don ha kane ka jylla. The enhancement of grant-in-aid for pre-primary schools. This has been a long pending grievance of pre-primary school teachers. Altogether, there are 710 such schools, and we have decided to enhance the grant-in-aid, which at present it is 12,000 rupees to 18,000 rupees for all teachers belonging to the pre-primary school level.